Kani gadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Menta ka sngi andai Menteri Rang Bakdo Narendra Modi Shabali Indonesia bane shimbenta ka jingalang G20 Summit ka ban ne lai sngi. Sakhi ka Eucharistic Procession ya ka jingi shimbenta ka babun tam ki riu ngai Catholic hanin ka sngi. Ra ka England ya ka khusnam jingjob ha ka T20 World Cup ha Melbourne hanin ka sngi. Bat job ka Meghalaya santali ki takma ksiar ha ka North East Olympics hanin ka sngi. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Bakdo Narendra Modi unlet syari Indonesia menta ka sngi na ka benta bane shimbenta ha ka jingyalang ka bakat nyau jong ka G20 Summit ka ban long ha Bali. Ha kane ka jingelang ka banne lai sngi lenter ki nongyalam jong ki arpau tali kiri ki balong ki dekat jong ka G20 kenya tai sani bha halor ki mat ya keren ki bakongsan ki balakta ya ka perthai pelun ka phang pedeng jong kane ka jingelang menta ka snem ka long recover together recover stronger kendon lai penta ki jingetai ki ba an penlong kenthop halor ka jingdap bam jingdap di bat ka boarding ka koi ka khya bat ka jingkala sha ka jing trei daki core computer Habaya kren ba kinong pathai khubor hanong ba Delhi hinin ka no phaisngi Vinay Mohan Quatra Foreign Secretary kari India uliathu ba kumba ka long menta ka perthai kadang yaksat bat shibun ki ding pengkyang ha ka bedai ba ka jing penkhi imbyang ya ka yo ka kot ka jing long kloi bandap ram ka jing ta ki ba mi na ka jing yakhi ha Europe ki ba kanthop ya ka jing kerdu bam ka jing duna boarding ba ka jing kiyo ki dor ki mur Uliathu shu bakit khot ka G20 kinya kren halor kini kijing bat kumno kinya trailang ban job yaki. Une Foreign Secretary ula ban rapru bahakasni ban penkut ya kani kajing yalang President ka Indonesia on IT ya ka G20 presidency ha Menteri Rang Bakdo Narendra Modi. Ka India kan shimti ya ka G20 presidency naduk ka shitarik uno pra menta usnam bat kan penlong ru ya ka jingalang G20 summit ha unai lur ajar arpulai hari India. Kajing yai procession ka baju penlong shisin chisnam kala sakhi ya kajing shimbenta ka babun tam ki riu ngai Catholic hanin kasngi. General Secretary ka Parish Pastoral Council uba Barnabas Nongba uliathu baladan kat haduk prapau hajar ngut ki pai riu ngai ki blapoi syakani ka procession. Lasdang ya kani kasngi kerpang da ka mas bakhui ha kalbari ha ka por shipau shitang men step bat la pendap ya kajing knya dau Archbishop Victor Lingdo. Kajing ya Eucharistic Procession kala sedang hakapur shibaji shiteng no paisni. Ladon lai pundre tuli ki parish na kaleng kathain Khasi bat jaintia ki balawan syakane kajing ya procession. Ka National Lok Adalat lane ka kashari patba bala penlong hakasngi satjan baladap da ka Meghalaya State Legal Services Authority kala shimti ban pendap ya kumba 6,000 arspa lai pukandai tali ki mukot duma na keleng ki distrik Kajela da ka bawan ra ya ka jingas ngau jingmut hapdeng ki arliang mamla na pedeng kini ki mukot duma balawan ra Ahmad kani ka kashari lala ban pendap arspa khan tali ki mukot duma hakaba ka jinglut kalong iway point lai klor tengka ka 6th Battalion Meghalaya Police Umran ka Police Training School bat Meghalaya Training Academy Umran kilas nok tilang ban rakhe ya kasni kerpang ki khana arit lani ka Children's Day rengkat arspa angut ki khana arit ha kasni sat jan baladap lapen long ya kani ka jing rakhe da ka jing trailang bat ka Meghalaya State Legal Services Authority bat ka Faith Foundation Shillong bat ka phang pedeng jong kani ka sni ka long back to school safety and security Hadian Hinyos Nam naduk balabuk maunong rimyaka ka Shillong International Center for Performing Arts and Culture lani ka sikpak hamau ka siang kalong kabalabit labyang ban plie patba. Kajing plie patba ya kani ka jaka kan long menta ka sngi da Menteri Rang Bak Conrad ke sangma. Kani ka jaka kabalashna kerpang na kabenta ka put katem bat ki drama kadon ya ka multi-purpose theatre kabalala ban nyam hado 6,000 nyos pak lai pukundai ngut kibrio bat kadon ru ya karensan kabala ban pensat pelun labu maunong rem ya kasik pak haus nam arjar khatsan da Menteri Rang Bak barem ka jela umukul sangma kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor President Jagdeep Dhankar Ulaong ba ka India ka nyokor bhaya ka Association of Southeast Asian Nations lani ASEAN
kum urishat kaban wanra ya ka syong suk syong shngan bat ka jingya rinti ki kam ki jam hakathan bat ka perthai barok kawai. Habakran haka jingya lang ka bakhat khandai jong ka ASEAN India Summit kabala long ha Cambodia udhankar ulaong baka India ka kersan ban bu ya ka ASEAN kum ka pedeng jong ka roi kapar hakathan Indo-Pacific. Ula ban rap ru baka India bat ka ASEAN kidan ya ka jo ka jing thrang ban penne ya ka jing suk ka roi kapar bat ka jing shngan hakathan. Ka Airports Authority jong kari India AAI kandang shimpor ban aya ka rai halor ka jing kmi benya bakala le ban pe ya ka jaka bala ai da ka sarkar Meghalaya na ka benta ban shna ya ka kat ling sun hadiang paso ka bal lakalong ka babiang ni em. Uway ne ki officer ka AAI ulet hu baka ni ka jing kmi benya kan shimpor na markidon bun ki komiti ki badewan pe biang ye ki liang ki bapher ha ka jing bet jing biang jong ka ni ka jaka na ka benta ban shna kat ling sun. Lihat hu bahaw benai baladap ka AAI kala penlong ya ka jinglek kmi benya ya ka ni ka jaka ka bahe kumba khatn dus pa akar na ka benta bantai ka ling sun. Ha ka lumpung ya lekai T20 World Cup Cricket ka England kala thau history da ka bakhor ya ka nam ladu ha ka sien ka baar. Ka England kala penlim ya ka Pakistan da sun wicket ha Melbourne henin ka sngi. Dailing ba ka jingil akai bha jong unong tit ball ka ni ka kenhun u Ben Stokes bat kum juru unang kawang ball u Sam Curran ka England kala la ban job ya ka Pakistan. Dai tang ka England menta ka balayu abat ya ka nam la du ha baro artli ki jat jingil akai cricket ha ka juk ka por kata ha ka ODI bat ha ka T20 World Cup. Ka England kala dai ban be ya ka target ka barit tang shispa lai pu praran bat kala la ban le kata tang hapo khat khandai over. Hadian ba Just Butler ula kamay arpon ruran na kikhat nyo ball. U Ben Stokes ula yalam ya ka England siya ka jingjob da ka kamay hadu sanpu run klem yam. Hakaway pat kalyang unong kawang ball ka Pakistan ula panhap wicket kat ba u Shaheen Afridi u Muhammad Wasim bat u Shadab Khan kilayo marmar iway i wicket. U Sam Curran ulayo ya kanam player of the match bat kumju ru u player of the series. Ka England kala job ya ka toss bat kala jiet ban kawang ball ningkong. Ka Pakistan kala kamay tang shispa lai punyo run haki arpaw obar bat kala hap hado pra wicket. Ka Meghalaya kala yo ban khur sa santali kitak maksiar hanin ka sngi ha kalumpung hilakai North East Olympics ka badangya chaprang menta. Nalor kani kala yo ru kaway katak marupa bat artali kitak marnong. Kibalayo pediang ya katak maksiar ki kentup ya i melibat kru i marso kendaj i skemlang suba i glorify kurba bat i Daniel Walang. Ha kawai pat kalyang ka Assam henin kasni kalayo laitli kitak maksiar bat kawai katak marupa ka Manipur kalayo artli kitak maksiar laitli kitak marupa bat artli kitak marnong. Ka Tripura kala job artli kitak marupa bat kawai katak marnong. Ka Sikkim kala job artli kitak marupa bat artli kitak marnong. Ka Mizoram kala job tangkawai katak marupa. Ka Nagaland kala job alaitli ki tak marnong bat ka Arunachal Pradesh kala job kawai katak marnong. Ban penkot ya ka khubor sa sisien pat kimat ki bakongsan. Menta kasngi annai Menteri Rang Bakduk Narendra Modi Syabali Indonesia bani syembenta ka jingilang G20 Summit ka bani lai sngi lenter. Sakhi ka Eucharistic Procession ya ka jingi syembenta ka babuntam ki riu nget Katolik henin kasngi. Rak ka England ya ka khusnam jingjob ha ka T20 World Cup ha Melbourne henin kasngi. Bat job ka Meghalaya santali kitak maksiar ha ka North East Olympics henin kasngi. Bat katung lapoy siya ka bakut jong ka khubor ka belawan chapi na ka All India Radio Shillong.